Wadah
pet ke number jingwai ke ba shispa arpoar. Shispa arpoar. Bangai biye ni pediang sengobhai pi iwei pi iwei sya kane kamas bakhuai agane ke sengi ngin terwai kane kamas na ka benta ke jingja thai ke man siam jong archbishop biye jongi most reverend Dominic Jala kade ke lengku snam jong ke jing klan no jong i dap shi snam kan thi man ta ngila dap ai ka wei kamas man ne man step rengkat bagi lengdo kiruniam bat kat to kan nengut ikibala khot ngobha mentapan kane kade kamas na ka bentai jongi ngin duai na ka benta jong archbishop in snang ha ka kerteng ukpa bat ukun bat umen sem bakui amen ka jingai ei jong utrai jongi Yesus Kristus bat ke jing ie jong ublei lamba ke jinga selong jong men siem bokui kindon rengkat bat pi baro rengkat bat biru ko men ko para tongin kubur bengilong ki nong pop knang ban long ki bala kre ban le niam yakini ki jing maya bokui ngapla hau blei badon bor baro badapi ko men ko para bangala le pop shibun e dagi jing perkhat badaki tien dagi kam badagi jing le klet bor baro dagi jing le palat badapi ko men ko para bangala dagi jing le palat bakrau e jonga namar kata ngakerpan e ko Maria bokui kebayai sa kathai soti ya kya ngel bakiru kuy Maria pi ko men ko para banduai na ko benta chonga au trai ublei chongi ublei badon bor baro un isn ei yangi bat ndalama iki pop jongi un yalam yangi sya ke jing em bom jukot amen Ke number jingwai South Spa Sanpo Sao South Spa Sanpo Sao
sau phu hun rio Roh ku bersatu, berhadap Kau Yesus, Agi berriamu, madon kaman Bapa, Ia ya roh ya dinaman imani, Ia menonurah, bagi semua putraku besimpe, ukpadon berbaru, ukur barway upa, putrayu Jesu Christ, ukur lang prodube, bakit kipapete, dup yang rajin berbat, usoดูเงียนยาด้วยกูเบลย์ตรายกันรานกบุรมจงกีบังเงบัดกจิงอิมจงกีบหอกตกมีอิสเนยยาอิชกรีจงเมอาร์ชบิชอปโดมินิกจาลาอิบาลคลาดโนนับเดงจงอีบัดกุมบาเมลาซิวสปายาอีดกจิงยับจงอุคูนจงเมตัวอายบัดกจิงมีปัดจงอูอินดาวายากจิงสุกเบนงดาวคริสอุตรายจงอีKajing pulih nak kita jing start. Ubriu bahok lau yap tempat yang por. Unsem jing jathan. Namai kajing long temen sim laburam. Namar kajing jalan kapor. Lemne lajethau yaka da kajing bon kisnem. Hendrai kajing sampang kalong unyuli ya uriu rangba bat kajing im baklem tobria kalong kajing long temen kabala yaw bha ladal don uwe ubriu ubala penso bha yu ublei bat la ye yu da ublei bat kat baw dong im hapreng kinong pop la rong no yu ya ki ya lakit no bak yo kajing paman kan penkelang ya kajing sampang jung ne ka buj sianti kan syat syukur ya ka mensim jung nama kajing pen merunya jong kajing paman kajing penjungut ya ki ai ke babha bat kajing brai kan sya ka pen kan riang ya kajing mut basida endala penjanai ya ubah breng ki kindiat por ulapura kum kajing em kabajrong namarba kemensim jungu kal penso bha yu utrai kumta ulasim no klo yu na preng kajing baman
เป็นบันกิบเรียวกิเลวอีนรีกิมไปพังเล่มเนบุจิงมุดอยากบักกุมกตาบักจิงไอบักจิงสินไออุบเลยกัดดันบัดกิบลาเจจงอูบัดอุสุมารยากิบักโคจงอูกักเจียนจงอุตราย Kasam ke baar paulai ke number jingruai Henrius pa kandai popra Henrius pa kandai popra Kajing pulia nak siti Paulus Abu Khoi segi Kristen harum. Ko para umdan uwe nangi uba im tang yaladi. Bat umdan uwe nangi uba yap tang yaladi. Ladangi im ni im hau trai. Bat ladangi yap ni yap hau trai. Te kumta ladangi im ni ladangi yap ni long ki jom trai. Na kebenta kani kajing fu ukres ulayam utrai ulami pat te kumta long ladangi im jong kibayam ne ladangi ngi baro ngin sahab yang hakmat khet bishar ublay nabala tho kumbanga im ong trai man ka kho siu kan dem krup hanga bat man ka tien ka thlet kan ai ka jingero yu blay kumta way pa way nangi unsa ai jing kenya lagi how blay kaktien jong utrai wayang
kajing ong utrai. Jar ubanget hanga, om yap lanu ru. Utrai udon rengkat bat pi Ajing pulih ng gospel bukoy at kumuyanis Kaburam ham Haga gapor ujisu laong halagi senran jong u Gapor kalapoy mentah Bayaw kunu briw en panan buram Shisha ngaong api Lamdaw sembo jong ukew uhaba kandew bad uyap Usa tang marway Henry ladaw uyap Usay so shibun Utaw ba iye yala gajing Undu yaka Madutaw ba isi yala gajing Nagabenta ka perthei unri ka nagabenta ka jing bam chukon ladaw no usyakri yanga uday banbud yanga badhangta hagabadon mga usyakri jonga ru udon ladaw no usyakri yanga pa jonga unay buram yau Gospel jong utrai. Para bangit beiye kumbangi laong hakapasdang hagani kesngi ngiterwai kane kamas bukui na kapenta kejing jathai jong gamen siem jong Archbishop Johnny Dominic Jala ladap shisnem menta nadu be laklan nagane ka perthai kejing ngai kejongi kat kitu kijing doai kat kitu kijing kerpat kat kitu kijing kenyai ke bangila terwa telas ngaudei benong bagata kamen siem kabangi doai ya kabangi doai kala dei banyo kata kejing jathai henry kan ni kadei ko wei pat kejing hikai jong kejing ngai ba habangi doai na kabenta ke bala khlat no kam da dei tang na kabenta itu ibangi thmu banduai henry kadei ru na kabenta baro ki men sem ke bala khlat no kham tam kitu ki bom judan baduai mano kitu ki men sem ki badon kam ye ki jing duai jongi bat kan ni ka pen kan mau yang ni bakata ka jing ya slok jong ki reu khuai kata ka kan hun jong ki reu khuai ka bangi duai ha ka jing phla ka jing ngai ki jongi ki dei ki ne la pen long ya kan ni ka jing ya slok na kilai kan hon kabalang kabala job kabadon habeneng rengkat ban ublei kabalang kabadang sya shitom katkum ke jing hikai jong kabalang jongi ke barang ke mensiem ke barang sa ka ding pen khuai bat kabalang kabadang yai pilgrim mangi ke barake ya kan ekamas ngidei kabalang pilgrim kabadang yai pilgrim bat mangi ki badang ngila banyarap ya kito ki balakhlat no da ki jing duai jongi jing hikai ka dei kan ni
Bamangi kebalang badang yai pilgrim nyelak benduai naga bentai alade bat nyelak benduai ru naga benta kitu ki belak klat no kitu ki belak klat no ki bedang sa aga ding pengkuai kimla benduai naga bentai alade henre kila pat benduai naga bentai jongi ki bedang im kebalang ke bah benang ki bangi khot ki riu kuai ki topat ki la benduai na ka bentai jong ki tu ki badon na ka ding pen kuai ba ki la benduai na ka bentai jongi ki badang yai pilgrim na ka bentai ala di kim don kam syu ki jing duai na mar ki la don hakmat ublei te ka dei hok para bangai nyem tip ya ka jing bishar ka jong ublei nyetip tanggane ba ublei ulong uba isen ai ba namar ba ulong uba isen ai wat lada ubishar hok yangi ngingai ba unom bread yangi syaka jingpen sitom bom jukut ublei jongi ulong ublei uba hok penban ublei uba isen ai dan kata daw ngidwai naga benta ki belak klat no benta kesngi ngidwai kerpang naga benta ke bensiem jong archbishop ngilai osngau gitu ki jing pule ke baneng kong jongi ke bong ba ya ki bahok la shim no shwa bandai ke por kamut setia ba ublei udon ke por ublei don kapor ulong kenrat jong kapor syate ha kapor andre ha jing perkhat breu jong ipat ngi don kapor kumbang ngi ong menta kesngi ngi sedang ya kamas bekui ha kapor san siteng janbian bat ublei mlong kumta ublei ulong sabar jong kapor deka namar bengi perkhat pat kum ki breu tengi don kam banduai marngi syate ha kapor tena kata kadau ngi duai na kapta ki balak klat no na marngi tip kat no kata kapor kan sim na kapenta kata ka hok jong blei ka dawa hadu kat no kapor ngim tip na kata kadau ngi duai ba un ngau snei ublei jongi ublei uba hok penban ublei uba isnei tingi duai na kapenta ki balak klat no ki jongi but ladangi pai pan syaka jing im jong archbishop jongi akor kom perkhat breu jongi kadang dei kerta kadang dei bantrei ban kta dang hendreu po prasnam ban ublei la ibet ban khot no ye i shalade ni pe ro bakata ke jing im pade to ka dei ne em ke jing im kum ba ong ke jing pule ka ba ar jongi ladangi im mau trai lada ngiyap hau trai ke jing im ke jing yap jongi ka syong hakikti ki jong trai andre kata ke jing im jongi pat kala pen mentoi ne em ya kiwe Paulus apostol ong don uweru ubre ubayap naga bentaya lade don uweru uba im tang naga bentaya lade ni im naga bentaya jong trai ta bangi pai siga jing im jong archbishop jongi ke jing im jong kala long kata ke jing im ka ba IT hau trai ba ke jing im kata ke jing im kumbalong utau sembok kau de sembok kau ba hap aka khandau ubayap bat usailong ke jing im jongi ka de ban long kumta te ke jing im jong archbishop jongi ru ka long kumta ilayap na kapenta jong Chris kapumut banong dei ke jing yap jong kamet ke jing yap jong kamet kala banja ka no po reka ne pat nge kren spang utau sembai ubahap ubaseiso bahap aka khndo uselung useiso te ke jing im jong archbishop jongi kalalong kumta kalalong kum uta usembo ubahap aka khndo bat uselung bat upen mentoy useiso shibun
naga bentai ki wei pan ke jing im ke basyakri ya ublai ke jing im ke basyakri ya ki parabre ke jing im ke bapej tang ya ke jing man bha jong ki wei pan kata ke de ke jing im ke basai so ke pembuat berong ngilalong usembok kau ubaham aga kendau mat usailung bat ngi mentoi na ke bentai ke hima ke jong trai dia para banget kani ke jingwan jongi mentai ke sni kalong ke bamentoi kumbangi la ong ke basdang namar ngilong ke jingya slok jong kiriu kuy kita kilai kenhun jong ke balang ke bala job ke kenhun jong ke balang ke barang syak sitom hoding pen kuy bat mangi ke kenhun ke barang yai pilgrim makane ke slapertai ngialong ke wei ke jingya slok bat kumta ngila ban ya duai iwei na ke bentai iwei pat kumbangi ong menta ke sngi ngiduai na menta ke jingja thai ke mensiem jong archbishop balaklan no jongi ane ha bangi pai sya ke jing im jong ipan kalalong ngidon ke ni ke jinget ba ke jing termen ba ilalong kum utau sembok kau ubaham aga kendau mat uselong ke jing im jong i kam shemlong tang na ke bentai ala dehi andre kalalong na ke bentai jong utrai bat kipai jong tekat bangi duai nak bentar ke mensiem jong archbishop ngi duai ro nak bentar baro ki balaklan no nak ne ke pertai ki ba ye ki ba thon ki jong ngi duai ro bentar ke sngi nak bentar ke jing kwat ke jing khia ke bangin yo ke jing sumar ke jing sukher ke jong ublai lei ubahok penban ublai ubai isen ai lada dawa ban le yangi kat kum ka hok jongi don wei nangi don ka wei nangi ki ban lai na ke jing pen sitom andre ngi shania ha ke jing isen ai ka jong ublai da bangi doai na ka penta ki balaklat no ngin kan ma bo ublai jongi ulong ba hok pen ban uba isen ai en ya ro ya Jesus Christ ngau bha ban yang na ka banta ke jing duai jong ki reu ngai o para dengan ya pai sublei utrai jongi un ngau un ngap ki jing duai ki jing kerpan ki jongi ki bangi bu na ka banta jong u archbishop Dominic Jala mat kum juru na ka benta ki balaklat no ki jongi mat na ka benta ki jing tmu baro ki bangi don Kajubab jong pi kalong sngap isnei yangi kutrai ngap isnei yangi kotrai na ka benta kinong sarai jong kabalang makin yai ne hadu bakut hagakam sekri ya utrai bat ki pai jung to nginya duai ngap isnei yangi kotrai na kebenta kinong sinsar jungi bakin pikir ya ke jingman bha jongkari bat kin penya ya ka ha ka jingsuk baga jingle hok to nginya duai ngap isnei yangi kotrai na kebenta kitu kiba sitom met bat mensim bakin sngew ba ublei unyai don hajan ban kersyan bat ban pentingan to nginya duai ngap isnei yangi kotrai ngiduai ru na kabenta kamensim jongi mos Reverend Dominic Jala wa bishop bi jongi knaba inyo eka jingi thai bom chukut to nginya duai ngap isnei yangi kotrai Pau try unpiang ye i hakai hima joka jingshai baga jingsuk to nginya duai ngap isnei yangi kotrai na kabenta kikmi kikpa kinong le bha bat kilok jongi kibaya khlat no ba ublei un khot yaki ban syong lang bat kiriu khot jong u habdeng to nginya duai ngap isnei yangi kotrai na kabenta jungi
baro ki basim benta hakane ka jingle nyam ba ukpa beneng un suma sukher bat un yada yangi hakalenti ka jingim to nginya duwai ngap isnei yangi kutrai idwai ru nakabenta kane ka khlam khnang bangin light no kamtam gitangi be kun persya iwe kamtam nakabenta ki doktor ki polit barakhoy kinong lepha ban yakun persya ya kane ka khlam kenapa mengi barok ngin light no ya kane khlam ban ngin la ban long kum ba long kum min shwa to ngin ya duwai ngap isnei yangi kutrai lei babaha besbun melayok sngo iki jing duai iki jing kerpan ki jongi to nang ai ko kenran ya kata ka bangyang lut nyipan ya kane dau kris utrai jongi Amen. Amen. Shim ka number jing ruai saus pa san posan. Saus pa san posan. duai ko men ko para bagane ke jingknya jonga bat jongpi kan long ba pediang hun akmat ublei ukpa badon bor baro to try pediang jingknya na keti jongpi na benta ke jingro ke buram ke keteng jengu ke jing mentoy ni ke balang bakhu jengu baro away to page ngau bah ko try ya ke jingknya bengi IT na ke benta usyakri jongme Archbishop Dominic Jala Tomap isn't a but to sight cool ikilite kilet chong but in your but in your command but me junam thou Chris utrai chongi Amen try undon rengkat but pi ringkat bat piu do kan tiêu ya la ki do nuot do ngin ya aingu ya utrai ublei chongi Song hok bat kadai Asisha ka long ka ba song hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yame ko kan rat ko pa bu khuai ko blei badon bor bat bom chukun lang bau trai jongi Jesu Christ ha u ka jing kermen ye ka jing mi pat bu khuai ka pau shenna bat kumta kitu ki ba khuslai ya ka jing shisha jong ka jing yap kin yo jing tengan da ke jing kular jong ke jing bom yap shu lawai da shisha ko kan rat na ka bentai ki to ki bangai hame ke jing im ke shukla han rei kam kut no
บัดหบายกันนี่ก็เยียงภาษาหากันนี่ก็ประเทศกับประละเป็นปราโนแม่เป็นแคร์นะก็เป็นตายจงกีก็เยียงช่องเนหบแนงบัดกุมตาเร่งการบักยางเงลบักยอาร์คังเงลเร่งการบักยแคทเซียมบักยหิมาลำบัดบารอกิปายบักยบอร์จงกับแนงงี้รวยก็จิงรวยจงกับบุรมจงเมกัดบักเคลมสังเงงี้เป็นปนา อาชิชาเมลงบกคุยก็ตรายก็ทำไมบักจงก็จิงคุยบารอนามาร์กตาอีกระปาดยามีตัวเป็นคุยเป็นกันตังอีกินอีกจันทรวาจงอีนักบพาโยมันเสียมจงมีกุมกุมเจรฮัลโหลจงกีบักกินดุบกลาลองยังอีกาแมนบักสนามจงตรายจงอีอุเยซูคริสหากปอร์บลาดีโนโยบัดลากามอนสงบฮาอุลับเดียงอีกจิงชาชิตอมอุลาชิมยาคูบัดกบายงูยามีอุลากเดียยาอูบัดอุลาไอฮลากิสนรันอูองดูชิมบัดตบามนากันเนพิบารอนามาร์กันเนกลองกาเม็ดจงายากบออนไอตีนากบันตาจงพีอากจุกรุกอมอันดาลละยาบามอุลาชิมยากคุรีบัดกบายงูเบียงยามีอุลาอายกาฮลากิสนรันอูองดูชิมบัดโตดีนากันเนพิบารอนามาร์กันเนกลองกคุรีจงกสนามจงจงกจุตังบัดไมบัดบอมจุกดยากบออนเป็นมีนากบันตาจงพีบัดนากบันตากิบบวนยากบันมามยากิปอมตัวเล่ยกันเนบันกันมาเวียงจิงมายาจงกจิงไงนามาร์กตางี้ก็แบบเป็นมันตายก็จิงยามก็จะมีปันจงอูงี้ตรวาหเมก็ตรายยาวปูจงก็จิงเอ็มบ้านยาก็คุรีจงก็จิงเป็นเอ็มงี้ได้ไองูไอเดมนามาร์เมลาเนียวยังงี้ก็แบบเบ็ดบันยังอักมาจงเมบัดบันชักรียเมดาก็บัสเงาเร็ดงี้กระปานยเมบางงี้ก็บยอบันตาก็แมดบักสนามุคริสยินลองก็บลาเป็นยตลีก็เว
đào mình xem bọc khôi Tukan mau kutrai ya kebalang jongme kebala priang setelah kepertei batu bencana ya kah kecing iye rengkat batu Francis sukpa buku jengi Ifada John Maduri dasan administrator jengi bat baro kilingdo Tukan mau ya usyakri jongme Archbishop Dominic Jala wa melakotno shaladi na kani kepertei hakum kani kesngi Shisnam ganti doai ba mai ibalai long kawe badu khun jongme ha ka jing yap kum ka jong u in yo ya long kawe ru bad u ha ka jing mi pat ka jong u kan mau lem ru ikin men ki para shinrang bat kan thei ki balai yo thia da ka bakar men ya ka jing mi pan di baro ki bala khlatno ha ka jing isnei ka jong me Tiang iki siya kajing siyay kakmat jangme. To is na hingi baro kam dami kajing temu jangi bagin light no na kanika klam bat nagiwe pat kajing ma kajing siir ngikar pat yami kanang barengkat bat kamaria tesuti bukhoy kakme jang ublay Joseph bukhoy dukurim jangka ke apostol bukhoy bat baro kiru khoy ke balapan sengaw bahaya yami pateng la pateng Ngindup long ki babet ban yo ban talem ha ga jing bam jugot bat bangin ya ro bat pendon buram me dau kun jong me u Jesu Christ ha u lem bat u bat ha u kan long ha meu blay pa badon bor ha ga jing ya long ka wei jong men sem bo khuai baro ka buram bat ga jing ya ro junam la junam Kumbala hukum yang i da unong penem, bat kumbala hikai yang i da kaktian blay, nginut ban ong. Kuk pa jongi, upah beneng, kan long ka bukui ka kerteng jongbe, kan wan ka hima jongbe, kan long ka mon jongbe, ha ka kendau kumbah beneng. To a yang i menta ka jenbam jongi, ka bahala kesni, bat to map yang i ka rengkang jongi. Kumbanya ruk ngimap ke balai seliu yangi Barwat yalam yangi syaga jing pensyoy Andrei to pelai yangi naga besniu To pelai yangi ngi kerpat putrai nigi jing sniu baro Haga jing sebun jong me To ai jing suk jing sai nigi sengi jong Kenang mereka jing arab ke jing isnei jong me Ngin lai baro bor na ke pop Bat ngin nyok jing ada nigi jing jenjar baro Kar bangidang ap kmi lenti ya ke jing kermen bukhuai Baga jing wan pat jong nong penem jongi Yesus Kristus. Namar ka jongbe ka long kahima, ka jongbe ka bor ba ka buram, junam la junam. Kutrai Yesus Kristus me bala ong ki apostol jongbe, ka jingsuk nga i api, ka jingsuk jonga nga ai api, wat pei ki pop jongi, nre ka jinge jong ka balang jongbe, ba ka jingsbun jongbe, to ai ka jingsuk ba ka jinge tali ka wei, kat kum ka mon jongbe, ma meu ba imbat basin syar, junam la junam. Amen. Kajing suk utrai kan don barobor rengkat papi. Rengkat papi. Tungin ya terwai kadak kajing suk iwei hei pat. Amen.
Akmi ukun lang berat jong ublay, akmi ubakit no yaki pop jong kepertai, suk kitu yaki balakot, syaka jing kawai jong ukun lang berat. Ku kenrat ngam syong hok, mamen wan rung ngapok gayeng jonga, rei syong tang dak ketien, dak men sem jonga kan sakyai. Jingwai, she spark and they posa. She spark and they posa.
go ngin ya duai anda la pesa bala pen thamai yangi da kan ni ke sakramen ngi kerpat ya me kutrai na ke benta jong i archbishop jongi Dominic Jala ibala lek no na kan ni ke perthai chong basa to pen khu ye i na ki pom jong i baro bat to pen poi ye i sha ke jing sup neng dau Chris utrai chong i amen para bangai ni ai kuble ye pi iwei ke bala shim benta agan ne ka mas bokhui bat langba kan ne ka media sha yanga ban pen pau ka jing sngongu ka ba krau e ya baro ki lingdo ki reuniam ki para bangai ki senjuk jong ki sangrang ba ki senjuk juga senjuk jong ki seng kentai ka senjuk jong ki samla Catholic Association bat ye barok ki para bangai jongi ki bahaya ngasem jong Archbishop baye jongi ki balaya trelang ban penlong ye gani kesngi ke bajom kito ki bala Christian ye gi hakibun rukon ye ai ku blay ye phi barok ban ngi kerpan ye ke jingker khu jong blay happy iwei pa iwei te para bangai na yeng bishop ngi kwa ban ong kane bana ka benta la shai na ka benta la shai ngin sa ai lang ba ka saskom yakimas ki ba on satrwa hangne hayeng maneba ni ong biang na yeng bishop rengkat baka saskom ngin sa ai live lane ban pej markmat ye ki jing le niam ki ban sapen long hangne hayeng maneba akapor prashiteng men step shipo shiteng men step arshiteng men sngi kamas pareng bat sau shiteng janmet naga benta la shai ke sngi kawai pat kabangi penslur para bangai galong jait balap li ki yeng mane kitu ki bakwai ki bakhya ki bomdon kanu ke jing e phila banwan shayeng mane umdon jing penbor yano rekane kade ke jing terwa yela ban sim benta hakimas bakhuai rengi kwa ban pen kan mau ikane para bangai kine lai tli ki aka ki ba long don kam e ban dang ye ki mas ki jongi ban ye jangai iwei pan po ye mane kum bala patha bat kum ju ru ban le khoi yela de simet try undon rengkat bat phi Rengkat berakhir Blay badon bor baro un kerku ye phi ukpa bad ukhuan bad umen sem bakhuai amen to ye le suk kamas kalawai long ka jing duai ka balangkon na ka benta ka jing cha thai ka masim archbishop ko try to ai ha i ka jing cha thai bom chukun Wajibishai berkut dan shan hai na ka jan khang du jok Pelat ko try ko man sim jong i in ja thai ka jing suk amen The number jing ruai, South Spa, Hinyopoe. South Spa, Hinyopoe.